Hangne pat, second merit list for driver ferryman and post of fireman. Roll number of candidate shortlisted for appointment to the post of driver ferryman. Samboi Mukhim, Heiwa Sniewhun Sochiang, Johnny Kharnayor, Tingshai Shabong, Nathaniel Perngap, Badamut Janai Dingdoh, Iborwell Marngar, Harris Dickinson, and then Nathan Singh Marwein, Kitbolang Marbaniang, Krishna Kuch, Shekistar Marngar, Shemborlang Lyngdoh Nonglait, Jakseng M Marak, Chiram Dango, Esak Jimomin, Chuang R Marak, Silstar Taro, Nasrang B Marak, Balsram M Marak, and then, okay, ne, hangne don withheld candidate mo. Roll number, result of roll number, candidate withheld for appointment post of driver for further medical re-examination. Kine la shah withheld, to ar tngut nang shah withheld. Te mut ba la thikna ka nang don beit ka third list. Namar hangne ruh ki don kiba la dep mih ha kaba la dep. Te mynta hangne ki mih biang, te lada ki wan join hangne kata kan lait, lada kim wan join re hangne kane kan lait biang. Te there will be a third merit list. Te mynta peit sa jong ka dep driver ferryman, sa jong ka fireman. List of firemen, second list kine. For the post of fireman, Miyu Pde, Wanbutbiang Pyngrope, Stewart Kharbutna, Thulat Shylla, Ringlan Khoi, Wishman John Lyngdoh, kine la dep mih na post la dep ruh, mynta la mih kyrteng biang, Raphael Pyngrope, Wanshimbok Marwein, Helbestar Phyllei, Ohipaya Sutnga, Orestar Nongtnger, Banteilang Syngkon, Bobby Langstang, Turo, Banshanlang Amora, Amos Ramsij, Shanki Shylla, Wellness Imli, Wankitbok Khedosaw, Samborlang Mawlong, Iju ki la mih biang, John Bosco Kharbani, Khamlang Kharmawphlang, Richardson S Nongsij, M Mishadap, Asterius Shabong, Rejoice Pasi, Dominic Mawlai Bnai, John Lamphrang Lyngdoh, Kumar Shon Mynsong, Meban Job Marthong, Marjis Jyrwa, Makodor Tupru, Abdamehi Niang, Kit Shaphrang Pariong, Wanbait Situng, Khmih Tuhbha Japang, Sinsharlang Hynñiewta, Yowan Idhar, Paya Phawa, Stan Chyrmang, Francis Lyngdoh Kylang, Yaiban Kynthuplang Wahlang, Neski Dhar Dkhar, Ambo Sangriang, Tony Kharkamni, Kyrshan Burlin Wahlang, Bun Mai, Suki Pariat, Dapkupar Pyngrope, Korar Ingti, Rahul Rabha, Rakesh Teron, Bikram Sangma, Nitin Dro, Selbanus, Bipior, Mansram, Garo category, Pinar E Sangma, Bilrik, Rikban, Tengsrang, CH Momin, Sengrik, Jasfar, Jojo Star, Sengman, Brivil, Jimkra, Kornibios, Person, Terang, Jasbat, Jogam, Samjing, Sengsrang, Sengra, Robin, Pantera. Te hangne nang don, ym don withheld, ym don re. Te kine ki dei ki kyrteng jong ki candidate. Second merit list jong ka fireman bad ka driver ferryman. Te ïa kata la guarantee ba ka nang don biang sa ka third merit list. Namar hangne ruh ki don ki kyrteng kiba la mih ha ka first merit list, mynta ki mih biang sa hangne ruh. Te la thikna lada kin join shatei kan lait hangne, kin wan join hangne kan lait shatei. Te ngin sa ai biang sa ka next video ïa ki list kiba dang sah.